Kamiria Rural Tourism Forum Karapa ya kacingtho Syau Menteri Ketenaga Jungak Kai Perthai ke Sarkar Meghalaya u Timothy Dishira Bankarpat ya ke Sarkar kan sim no ya senjam ke Bakirki mentir kam ya kacing jingkenrei kacingwan Jungak Kai basyat jingbam harut surak kijaka pat bat penjebo ya kemariang हमने की दुखद बाकी member जो की stakeholders जो का tourism sector dan हमने की president जो का Federation of Hotels dan di Pak Bandung nak ini ka tour operator nanti dan Pak Hotel nak ini ki cooperative society dan Pak Mesan ka clean suara campaign buat represent ya ka MRTF te tamangiwan हमने की stakeholder जो tourism ban submit ya ka memorandum ni keren sibon ki gi bede pada lawe jong ka kam sungok kai perthai ka jela jungi kumno ban nang kampen bha bat kumno ban nang kam wandur siu taba ka ka point ka ba ningkong ka ba khmat ka mangi ra sa sarkar ka di ka concern ka bala ban kata ya ka image jong ka Meghalaya tourism te pinyu hi hakini ki kelak sedang hem tala arsnem laisnem but hakini ki shipnai armnai kini ke jingwan kertlap bat ke jingwan penjabo jom ki ngam dok ngai bagi degi turis ki degi nongwan jungok lagi nongwan kai na po Assam ki bawan ban syat ban kira itu ki gas cylinder jongki kira ki khiu ki siang jongki but ki yang hangnong no kalak bendai harut surak kade haki cakap pengat ki-syat hang tu ki bam bat ndadap nang tu ki penjabo ya tu cakap kala poi hau put ba kala ima kam desu ba malumala bat ngisno balada mla bande e kini kam kala ban kata bat pensneudur ya ka durkhmat jang ka kam jungok kai ha jela jungi ti hakamat ban kong ni dawan ka sarkar ni kentu ya ka sarkar baga de ban penmi no ya ka wika notification ban khang no lani ban ya ka ni ka roadside cooking ban open space cooking habaro ko wika jela bakan thop ki district paper jela nomor ba haki arsnam isnam kasdang hasora mentah pini haki ni gisngi kala apur Shadu West Khas Hills kala apur Shadu South West Khas Hills kidon ki betu ki ong na lenti Guwahati Ribhoi hadu Shillong ru kadi ka ju ki brio ki le kumju te ka ba kadi ba kalarong palat put hadu ba yo tu nyut umlali issue hasorang ibu ki volunteer kidon tinrei kala poi put ba wat ki volunteer ki mla contribute te ban solve ya ke issue kadehi ka sarkar bahap le kani but kadi ka jingkit kli jong ka sarkar ban ensure ba kam dei ban kata ya kani kam chung kai perthai jongi but ni da kentu ting ba kan penmi no ya kani notification nang ba ngin yo ban pena pai ba but ba kibrio menabar gintip ba ha kani ka jela jongi numsya syu ban wanra ikitu ki gas cylinder numsya syu ban siap kat habalap kat habamon ngancu pun mau hendiat ba tani ka jingja kala jah guaru entala try arsnem hakaba kalong kumju hi hakaba ki beri ken ra gitu ki gas cylinder jongki kinlek ki road surop wat hagi beach ru ban siat ang tu tika sarkar goa kala sim khiai kan kam bat kala khang kala penbi ya ka notification ba kani roadside cooking ba open space cooking bat habits ru kalong illegal te kade ke jingira pakrau ya ka tourism hapo goa te ha jela Meghalaya ru ka sarkar kala di benle kunju bat ngisngau nada ka sarkar kam khang kani ke jinge kan kanang yai jur no ni sakmat te kata ketika point ban kong kami keren bat di minister jongka tourism bat na kapasunat kalong ba nakaling jumi la menjur mo ban ila ong bang instruct ya ka tourism department nang ta ya ka insekran ru bat i deputy chief minister badi Pak Prestun jongka home
ban isu yang dengan notification kamploi kat bala nomor nakalian jong iru ila benar bat ila ong hiba kala ima ti kasutunat nomor ba nakalian jong minister ula sungtu ini kam bat ngatrai kanum slam ba ikin penmi dengan notification kenang ba nyo ban penbena pat ba ya kan kajing siat pat ba kajing le lingkrang kajing penjabo kentok kajing penjabo mo ba kada illegal bat kan sadon ka fine ya gibri kiba commit ya kan kam kat di ka kiu ka tourism ha kan ka jela jungi bat hin lapru ba hagini khindiat senam ka tourism ka kham kiu hagi thain no bundong tinrai ka ba sosi kalong ba ngimdon waste management hagi thain no bundong jungi hasora mdon waste management ha penusla mdon waste management ha mokorwat mdon waste management ka waste ba produce na ka yang ka sem jungi labun pa tang naki household jungi labun pa sa ka waste bonra kiniki turis bon nak sabar kala nang jele shu te ka basungsi kalong ba kibri gilum hi tang ba 4 don jaka hangno ban handle dengan ka waste ti kumbalong hasilong indon ka municipal ka ba take care dan ka ba sim yang kan nyut ba penbiang yang kan nyut ndai hakitan no ndong hadu untam don waste management system bat kibrio hi kidang yapret shalom chawa ti ka umru imak lajan poi rendang ha bede bat waste management system bat lada ka sarkar kan install gini waste management system ha gini ki jaka turis imat ka por kan sapoi ba imat kan sajelai ke jing utung hagi jaka pengat demi ti ni ajing mut ba kin identify nomor kila don lupa ki circuit tourism circuit kum ka penusla circuit ka bakum thup ya ka snong peleng ka molnong ka dauki ka di bandon ka wega waste management system tu ka sora ka di bandon la ka jong waste management system ka west castle sebab ka south west ki di bandon la ijong ti dak balik kumni ngatrai kan yang wandur te kata jing kentiu kan ni ka kam tourism bat ka jing itenat ka mariang ti ndai pin lap hi fi ginang thok khobor ru bagan ka kam tourism kanang kiu na pos ka port baningkong kebaar population ru kala nang kiu ti ladang ngimla ban arrest yang ni ka situation kan ni ka port kan sapoi ka port bagi jaka ithiang ngi ginsa yutung ti kaniru kadika point ke bakongsan ha ke bang isno baka sarkar kan ham ban le no kham kloi yu baka sarkar ka penbena na ke pors ka por mo yagi scheme beper mo sutenan nyero ro ba la ban wanra igin ki scheme beper ke baide baka tourism mo kam jungo kai pertai tamanga sno ba kala de ka por ka sarkar ro ban wanra scheme ban install yagi ni waste management system ha ki tourism circuit beper kata de ka point ba company bat tourism minister bat ngisno ba nakaliang ki stakeholder jungi ka jing promote lan ka jing kentiu ka tourism ka hapanya ya kat lu bat kanika jing fikir ya ka mai mariang jungi ti kita gidi point ki bangia ko ba ngin sarkar kan le halor gidi ki kap tangita kadang ka jing ha ka bede bat kini ki kinongnya kali local jungi kini ki local transporter jungi ha kaba ki kadang ke jingut jing nam jungi bakim yo kamai te ha ki por ka sarkar kala constitute ya kawai committee ban bisyar ya kan kam ba responsibility jong ni committee ro ban persiang ban mora solution tinrai hadu umta imtiap ke ka outcome jong tu ka committee te ngila kentu ya tourism minister ba sian unu aiken ya jubab dan ia bon pentip ba kai ka outcome jong kanika komiti ke pala tung daga sarkar kang bangin sutu ba kala don ne em kanung jing persiang ban ya penuan dan ia ban yaram ya kini ki local transporter jungi nimtip kai ka jubab ang balong ikwa ka sarkar judge ba kala constitute ini komiti kadairu ka rukom ba ka sarkar kan ai ka jubab kan lor ba kai ka outcome ba kan ka komiti kontra kini point